Ban Kanglat ya ka Jingthom Bor ya ka Jaka Thepvot da ka Balet Thok le Don Bor shak election MDC jong ka Giant Hills Autonomous District Council GHADC ka Voice of the People Party VPP kala dawa nak district election officer ka East Giant Hills but West Giant Hills ban penklan ya ki Bor pahara ha ki Jaka Thepvot jong ka GHADC ka Voice of the People Party ha ka khatnyo trik rampang kala IT ya ka thop kerteng jong kin riup nyo tali ki Jaka Thepvot ni polling ki badan jingma bat ki ba khamjor ka jingdan jingma ha ki khatnyo tali constituency harilum jaintia ki ban let shak election Giant Hills Autonomous District Council GHADC ka ban long ha ka arpuai trik rampang khanang ban khangla na kinu jing persang le thok le donbor bat penting pensmi ha ka wepat ka shithi balapha shak district election officers DEOs jong ka East but West Giant Hills District u General Secretary ka VPP but MP ka Shlong Dr. Ricky AJ Singkon ulaong katkum ki jingtip bangalayo pediang ki polling station but ki constituency jongki ki balapun pau hang ni la shim ba ki dei ki badan jingma na kabenta ka jingat bet ha ka jingpelong yak election ka bade kabenta ka bakongsan na kabenta ka sensyar patba ka bala bentre kambha nga kentu ye phi ban pen biang ki bor pahara khnang ban khanglat e kino ki jing persang ban penthut ya ka jingat bet ha ka jingpelong ya ka jingat thap vote ka bakhoi te ki patba nong thap vote bat ban khanglat e kino ki jing persang le thok ne ki kam le don bor ki bala ban penthut ya ka jingjet ya ki nong mi khmat ulaong ka VPP kala IT ya ka thop jong ki arpuai tali ki Jaka Thepvot ki badan jingma ha ki nyotri ki constituency ha East Giant Hills ki bakan thop hapo ka arkundai batau lakadong constituency ki long laitali ka batau A Shinrang batau B Kenthei bat lakadong umman hapo ka arpuai tu ber wapong shnong constituency ki long ka wapong shnong A Shinrang wapong shnong B Kenthei tu ber so shri penthor sale mukhaya long A Shinrang mukhaya long B Kenthei ha ka arpusan sutengah nongkli constituency kilong southli katlo bendi hati AB batsi larseng arpu pra narpu constituency kilong santali sona perdi bat rata chera A bat B wapong skor mola meno arpun rio sumer constituency ka jalapet sumer A bat B arpu sau sutengah narwan constituency jalapet sutengah shinrang jalapet sutengah general jalapet sutengah kenthei kumju ka kleriat hapok arplai rambai kleriat ka thop kerteng jonglai pesau tali ki weipat ki polling station ki badan jingma ha ki khandai tali ki constituency ha West Giant Hills District ki santali hapok ka mukhla umulong constituency kunthop ka mukhla A Shinrang mukhla B mukhla mission mukhla soshri langshor khandai tali ha nyonar tiang Waejer District Council constituency Waejer A Waejer RC Waejer B, Waejer C, Waejer Lumba Dakha, Waejer D. Hak arpo muthlong sok kempor berwai A bat B, pas E A bat B, that muthlong A bat B, that muthlong pramer. Kawai hakat we shiliang mentang constituency, latampu A bat B, kumju kawai hakat ar barato mukro constituency, mukro A bat B. Lightly ha modemai nongkro constituency kebakentup ka modemai A, modemai B, modemai C. Kawai hasaba muswang hapo kanangba mi mentedu constituency. Santali hapo mensengat kanduli kentup ka mensengat jong ki shinrang, mensengat ki kenthei, mensengat rakwi, namdong jong ki shinrang, namdong jong ki kenthei. Ha mokayau constituency kilong ka denlin, nongring ko, mokayau, mokayau B, mokayau A, bat mokayau D. Nalor kata kathop jong ki khat artli ki weipat ki polling station ki bakhamdan jingma shu ki deitang hapo shangpung constituency kata ka khlik mushut shangpung po shnong AB bat C shangpung mission shinrang bat kenthei khlik rang na shinrang bat kenthei menkrem khlo kenring muli R muli S menktung khli umbuj shangpung musim bat shangpung muli bang